Shubor nakaslem jong nongsan hima. Ki nong song snong jong kamaulai kenton masar. Kidap da kamensim ke basngokia. Kabakrau halor ke jingsha siadiap jong ba Cheris Starfield thank you. Pamkuai hadwaru blay. Haying sa jungu. Kabadeiru hauput usam jong kamaulai kenton masar. Hadin ke jing ngap jar jong ke sorkar ban ai ke jing dawa ya ke yeng ke jong iba che. Bat ya kasur kinong maulai. Kum kinong song snong, kimla bansya ya ke ke balajia ha ka kharlai tarik unailar arhajar arpuai. Hapo ka snong jongki. Kum ta na kaliang jongki nong song snong ka maulai kenton masar, kilarai ban penlong da kijingelang mathang momati ha maulai kenton masar ha ka kharlai tarik unailur arhajar arpuai kum shibenta jong ke jingdap shibnai halor ke jingsha siat jong ilet ba che thank you. Ya kini jing thang bomati en penlong ha kapor riu baji janmet bat nagaliang jongki ki khot ki weri ki pajba nong song snong jong ke snong maulai barok kawai khamtam e ki nong song snong jong ka maulai kenton masar panyami renti lang ha katei kasngi nong song snong jong ka maulai kenton masar ni dap da kam siam ka basungkhya halor ka jing syasiat yam jong iba Cheris Starfield thank you bangkwai dor blay kapalaja hau put usam jong ka snong juni hanya mulai ketemu masa blog di soal matam. Kuntan nakalian juni ki nong song jauh mulai ketemu masa ni pendram ru halor ka jingle mutra ber jingle kedut ke sorkar ya ki jing dawa jong ka yang kasam jong i ba Cheris Starfield thank you jong ka sur jong ni ki nong mulai berkumjuru kum bapile ihi ikut ke buar social media ba kani kam di show tangka jing dawa jong ka yang kasam ba Cheris ka jing dawa jong ka sur ki nong mulai hendrai kani kali ka jingdawa nakabri jong hinyo trap barokawai kumta nakaliang juni ban pendram hanor kani ka jingle mutlab jong ka sarkar hanor ka jingbam suspend yakini ki pulit ki bala yang keti ban shin mabathap jibore ka jingem jong iba Cheris Starfield kram dakam haka yang sa juni nilarai pun kinong song hi jong ka mulai ka ton besar barokawai nilarai ban pelong dakan cinyalang ban thang membeti haka khatlai tarik benai bakanda aja pui kata kabadi la sini kong kabadi lu kasni kaba dap shi benai hanor ka jing sya sya yam joni ba Cheris Starfield thank you hani hadong hami put usam jong kasino mulai kata masar joni komta nakaliang juni ki nong song jong ka mulai kata masar ni khat bat ni aware pi baro ki nong song jong kasino mulai kum kada ban buram ban kenma bat dawa ya ka hok naga banta ka yang kasam jing ba Cheris Starfield thank you ni khat ya were pi barok ki nong song jong ka shnong molai kham tham e ki nong song jong ka molai ka ton rasar jini bekin mi renti hakate yasmi asmi kong khalai tarik ubrai na lora ja puai kata hakapor biush tan janiat hani ha molai ka ton rasar brodi hala yeng jong ka limti banet chieng jong i ba Cheris Starfield thank you wish you